Ka jing nang yaila jong kiriu donsa ban penmi ia ki music video bat kum juru ka jing penmi ia ki film khasi kala nang yailong kalat bat karansan ia ki khun samla ban penmi bat sei yala ki sap jong ki. Kawai na ki kan hun china film bat china jing ruai ka bala tip kum ka laya entertainment kan pelai pe ba saya kawai pat ka jing ruai ka ba thamai ka bala ai kerteng phidang kan mau. La kre ban pelai pa ba no ia kene ka jing ruai ha ka khat sau tarik mentau benai nailur arhajar arpau ha ka por sau baje chanmet ha ka YouTube channel ka balai kerteng laya entertainment. Ya kene ka music video la tho abat larwai dau Ferdinand Masenting EFI Gracia J Marwen kum ipuran umangkara khong thorem bat upensan boklang soklet kum kiteng shop. Ya ki jingtem jingput la penbit penbiang dau ba RC lengdo na ka Impress Studio. Uba Crowbox soklet kum director bat cinematographer. Ya gitu